Shi sngi hadien ba kawei ka kali pulit ka la shah thang ha ki riew runar bym lah ban ithuh ha Mawlai Mawroh, u Director General jong ka tnat pulit kane ka jylla u Dr. L R Bishnoi ka sngi nyngkong u la ong ba la dep ban register mukotduma ha kaba ïadei bad kane ka jingjia bad la sdang ruh ïa ka jingtohkit ha kaba ïadei bad kane. U la ong ba ki pulit kin sa peit bniah hadien ka jingtohkit halor ka daw jong kane ka jingjia bad mano pat ba la ïadon kti ha kane ka jingjia. Yn ym map satia ruh ïa ki briew ba la ïadon kti ha kane ka jingjia, la ong Bishnoi ha ki nongpathai khubor hadien ba la wai kawei ka program hapoh State Central Library. The arson case is registered and it is under inquiry now. And we will see after preliminary inquiry what were the probable cause, what were the reasons, and who were behind this incident. So after registration, already investigation started, and it may take little bit time, but we will do it.